Khublei phi baroh, ngi pdiang sngewbha ïa phi sha ka Ïit Khmih bad ki khubor ba man ka sngi. U Paiem Ken Syiem, Syiem ka Raid Marwet, nangta u Bah Jeremy Lyngdoh, Rangbah Shnong Khanapara, lem bad kiwei ki nongkitkam ka Hima Mylliem bad Raid Mawbuh, hynne ka sngi ki la kren sha ki lad pathai khubor na ka bynta ban pynshai halor ka jingkynnoh kaba khlem nongrim ha ki katto katne ki MDC kiba la kynnoh ba u Syiem ka Raid Marwet bad u Rangbah Shnong ka Khanapara ki la don kti ha kaban ai jingbit kaba sop sop sha ka Assam na ka bynta ban tei ïa ka transit camp ha Khanapara. Haba pynshai sha ki lad pathai khubor, u Syiem ka Raid Marwet bad u Rangbah Shnong ka Khanapara ki la ong ba kim shym la ai kano kano ka jingbit ïa ka sorkar Assam ba kan tei ïa katei ka transit camp. Hynrei ki bor sorkar na Assam ki la shu wan ban shna jubor, wat hapdeng ba ka Dorbar Shnong bad Dorbar Raid ki la pyrshah ïa katei ka jingwan tei building ka Assam ha Khanapara. Ngi kwah ban pynshai shaphang kane ka transit camp jong ka, kaba don hapoh Khanapara. Te ïa kaba ngi la shah kynnoh laiphew jait ha ka kot khubor mynnin. Te kumjuh ha ki YouTube bapher bapher media. Te kaei kaei ruh ka long kaba sngewthuh katta katta ka mynsiem jong nga. Te ka long ba don ka jingkren ki ong ba u Syiem Raid Marwet u die lilam ïa ka jaka. Te kaei katta katta ka jingkren ka long kaba ktah shisha. Te haei kata ka jaka ba nga die lilam hapoh Khanapara, nga kwah ban tip ïa kata kaei. Te khlem ka sakhi sabut ban kynnoh ïa u briew ka long kaba long kaba ym dei hok ban kren ïa kata. Te haba kum kine ki jingïakajia put bad ka Assam, ha kane ka jingshisha ngin dei ban ïatylli lang naduh ka shnong, naduh ka raid, naduh ka hima, naduh ka jingsiej. Ym dei ba ngin ïa play kata ka politics ba tang namar une u Assam wan tur da kawei pat ka jylla ka jylla. Te kane ka jingïa play politics para ngi, hangne ka pynlah lypa ka jingtlot ka jong ngi. Te ngam ong ïa ki ruling, ngam ong ïa ki opposition, hynrei nga ong tang ka bym jingïatylli jong ngi. Ka mut ka pyni ba ngim lah shuh ban ïatrei shakhmat, te ngi hap kynnoh ban divert ka mynsiem jong u briew, ka mind jong u briew, ngi hap kynnoh ïa ki para jong ngi. Kum briew ba rem ha ka election ba u kynnoh ïa ki leader la jong u ba ym ïalap bha. Te ka jinglong Khasi jong ngi ka long kumta. Te na ka daw ka long kumta. Te sa kawei pat ba kane ka transit camp, ha por ba ka sdang tei kane, na ka liang ka hima, na ka liang ka shnong, bad ki paidbah nongshong shnong Khanapara, bad ma nga na ka liang ka Dorbar Raid, lem bad ki MLA, ki MDC ngi la leit ha spot. Nga tharai hapoh media ka don ka, phi wad ïa kane ka sakhi sabut. Leit pynsangeh ïa kane ka jingtei jong kane ka building kane ka Assam. Hadien pat kata, ha u 2020 pat la sdang tei biang namar ba don kane Covid ba ngim lah ban ïa mareh sha sharum. Te ha u 2019, 19 shuwa, te ha u 2019 ka la sdang tei biang kane. Te ngi pat hata ka por, ha por jingsiej ruh ka long kumno, ïa kane shuki, wei, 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 ngim lah ban ong mano ba long CEM, mano ba long EM, te ka kulmar. Te kumjuh ruh ha ngi ka shem jingeh. Te hynda la wan biang ha ka 2020, la wan biang kane ka Covid, ba ngim long ban mih shane shatai. Te ha u 2021, te ka mih ha kot khubor ba ka wan shna kane ka transit camp kane ka Khanapara. Te na ka liang ka District Council na ki EC ïa kaba mynta ki la khot summon ïa ngi ban pynshai halor kane. Te halor kane ka jingwan shna camp kane ka Assam. Te hangne nga mut ban ong kumne. Te ka jingkynnoh ka kot khubor ïa ngi mynnin ki ong ba khlem don ki trai shnong lane ki syiem raid lane ki syiem hima lane ki rangbah shnong, kan ym lah hi leh ban shna kane ka Assam ïa ka building. Ki ong ka jingkren ka kot khubor mynnin. Te bad ha ka social media ka kumta, ha ka house ruh ka KHADC. Te lada ka long kumta, Te balei ngin thoh ka jingujor sha District Council ba ka la wan tur ka Assam. Lada ngin kti bad ka Assam te balei ngin thoh sha ka District Council ba ma ngi ka jaka ka jong ngi Meghalaya jong ngi ka la wan tur da ka Assam. Lei ngin la shu samjat. Ngin thoh sha District Council, nga shu samjat ngin jop bad ka Assam la kut. Te balei pat lada ngin kti te balei ngin ai kot pat ïa kito ki briew khap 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 mynta. Ngi ai kot ïa kito ki trai jaka ïa u Nathaniel Tikiu, ngi ai ka Bamon Kharpuri. Ïa kito ter ter ngi pynai ïa ka kot ïa ki, ïa ka Anand Narleng. Te balei ngin ai kot ïa ki? Lada ngin kti bad ka Assam. Te kata ka jingkynnoh long ba kata ka ktah ïa ngi ha ka mynsiem jong ngi. Te ka namar kata ka ktien, kata ka ktien politics jong ki baheh bahaiñ te ngi barit baria te barabor ngi shu shah kren beit kumto. Te kane ka dei tang ka ktien politics ba ngi shah kynnoh ha kane ka rukom. Hooid. Ngi kloi ban pdiang lada ki buh kata halor ka jong nga ne halor ka shong ne halor ka ïing. Te nga kloi ban pdiang lada ki buh kano kano ka inquiry ruh. Bad nga kloi ban pdiang lada kane ka target camp lada ka wan pang Meghalaya lada ki kular. Te nga kloi ban resign na kane ka kam Syiem Raij Marwet ruh. Lada kane ka jaka halor ka jingjan jong nga lada ka wan shapoh Meghalaya. Lada kane ka transit camp ha ka jingjan jong nga lada ka wan shapoh Meghalaya te ngan kloi ban resign. Hynrei wat kynnoh ba ngi don kti bad ka Assam ha por ba tei kane ka transit camp. Hynrei lada ka jingjan jong nga lada kane ka transit camp ka wan shapoh Meghalaya te kata pat leh kumno pat. Te kane ka dei kata ka jingeh. Te kano kano ka ktien shuwa ban da tohkit bha, bishar bha. Namar ngi hangne hapoh Raij Marwet ba la ker kut sawdong da marshiteng ka jaka jong ka Raij Marwet la ker kut da ka Assam. Ki briew hangne kiba shong da kiba la kut jait, ki Dkhar, ki Nepali, kiba pher bapher kiba shong jait hangne khappud Assam. Te ban beh ïa ki ruh ngim long, ban ai kot ïa ki ruh ngim long. Te ngi leit thew jaka hapoh Ganesh Nagar tu, leit thew jaka kumtu ban ai kot ïa ki briew. Te ynda la poi hi wan da ki group 20, 30 ngut na Assam wan byrngem ha ïing wan kynjat jaka. Ngim don security ngi leh. Haduh kata ngi hap ka jingeh. Dei ngim ju ïathuh ïa kata. Kata ka jingeh jong ngi. Ngi lap kata ka rukom hapoh Assam ha kane kaba ngi sah. Te na ka daw ba ong ba briew ba phung ïa ka juti u sngewthuh ka khim ne ka kylluid ne ka long kumno. Te kam katno katno ka jing katne katto katne ki briew ki shnong ka ba kim tip ïa kamne kan dei ka shu kynnoh hynrei ka katno ka jingshim jingeh jong ngi hangne hapoh border ban ïa shong hangne. Te ba ngi kam ba lah bud beit ïa kata ka riti dustur jong ngi, ngi nang ïaid beit shakhmat, ngi dang leh ban pynim ïa la u pud u sam la jong, ngi dang ïa form ki committee, border committee bapher bapher. Te dang shen ngi dang ïa form katkum ka hukum jong ka District Council ba don burom. Te dang ïa form, te hangne ruh ngi biang ki donors kat ban kumno ban ïada ïa put te kine ki monolith stone. Te ngi dang ïa pyrkhat ïa ka donors kat ruh ban ïoh jingïarap na nangtai ban ïada put. Pat sa kawei ngan ong ïa phi. Hapoh Khanapara da peit mynta u maw pynïaid u maw bynna maw monolith. Ïa thung hangne ha khmat. Te balei kim ïa thung hapoh transit camp mynshuwa? Hato ka por ka ruling ka dei mano? Dei kane ka opposition party mynta jong ka EC, jong ka KHADC. Kine ko ïa pyrshang ka mynta jong ka Congress. Hato ka por ka dei ma ki ruling te une u maw monolith, maw monolith hapoh Khanapara. Balei ban thung haduh shane? Hapoh pud jong ngi dei shakhmat. Te ngin kynnoh ïa ki ba ma ki ruh ki la ïalang bad ka Assam. Ki la don kti bad ka Assam, ki wan thung maw bynna haduh shane. Ngi shah leh dei ba thung ba thung ba thung transit camp. To maw bynna ba don hapoh Khanapara. Te balei wan thung haduh shane? Hajan skul Phelan tu. Balei ki thung haduh jaka transit camp? Te kane ka dei ka ktien politics. Te ki jaka hapoh hi, hapoh ka Meghalaya. Te ngi namar ka ri la jong te ngi kloi ban ïada. Bad ngi im ha ka ri la, ha ka jylla la jong, bad ngi ïap ha ka jylla la jong. Te tang kata hi nga ong ba wat nym ïa politics namar ka kusam ong to ïa treilang, ïa treilang, ïa tylli, kumno pynbha ïa u pud u sam ba ngin ym ïa don jingïakajia bad kawei pat ka jylla, kumta bad ka Assam ïa la khappud. Te to ngin ïa kti lang, ngin ai buit lang kumno ba ngin ïada ïa u pud u sam. Ym ngin ïa kynnoh kti iwei iwei. Bad ka sngewbha ïa kane ka EC jong ka District Council kaba mynta ka la nang ïaid shakhmat halor kane ka kam, ka la bud dien. Te ka la nang poi shakhmat, ka la mut nga la ong ka la, mut ka la poi kumba before 60%, 70% sha ka jingthong. Te nga sngewbha ïa kane ka EC jong ka District Council kaba mynta. Te ngam don ei shuh ban ong. Te lada kino kino kiba bym ngeit lane ki bym sngewbha ïa kata, te ki lah ban buh kano kano ki inquiry, no problem, most welcome. Bad ki lah ban peit hapoh spot ban peit ïa kata. Te tang ine. Ka dorbar hima, dorbar hima. Wut wut leh wut mareh shane. Por jong acting Syiem, Syiem Ragi, Election Syiem. Te leit hapoh jaka, hapoh skul mo. Te ngi leit kren tu, ka long ba ka jingthombor ka Assam. Ym shym don kano kano ka jingai na ka liang jong ka hima lane jong ka raij, ka raij ka report sha ka hima, ka hima ka wan ïa lang ka Syiem Ragi ruh, ka report. Bakla bnai April, bnai May, ka hi, ada ka ñiuh. Te kane ka report bun ïa report ïa raij ka hima, ka hima, ka DC ba dep khot ïa ka hima, ka raij, ka shnong, te ngi kren shaphang ka boundary committee ruh, te boundary committee ruh ngi pynlong na ka bnai Feb, hangne hapoh office jong ka Raid Marwet. Te kane ngi dang sdang ban ïatreilang kren ka hima, ka raij, ka council, khamtam ka government, ka ban shim khia ïa ka ration jong ngi, ki pud sam, ka Raid Marwet ka jong ngi, ym dei kumta tang hangne. Ka jingshem jong nga, ka jinglap jong nga ka long naduh Patharkushi, ter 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 shaduh Bilangkata, Umtyrnga, te haduh Barapathar, Mawïong. Kita ngi dei kiba shem. Bun snem ha ka jingshah tuh pud jong ka Assam ka la dur man la ka por ngi, ka bor hima, bun sien ngim lah ban ïada. Tang da ka niam ka rukom, da ka riti ka dustur kaba ngi don, ngi pynleh bsa tang kita. Ngim don bor ngi pat, ngi hap ban report sha ki bor ba halor, kan sha council, ba kan ngi kan peit lem ngi, ki sri kino sri barit baria, phi ba long, kiba don bor ngi tam ka government, shim khia ïa ka kam, tang ba kan wanrah ïa ka jing, ïa shong suk shong sngai, bad ka bit ka biang, ka roi ka par jong u khun Khasi jong ngi, bad ka bri jong ngi. Khublei shibun, khublei shihajar.